kubor nakaslem jong unong san Hima. Manomtut kakam kajam emar kajingrom biang ke boarding. One shaka orange electrical long sopo nongbah nakabenta ki diesel generator. Hadien ke jing bet nak sorkar jylla ke Nan Polok ke kawei ni ki jaka jngoh ke bapawnam ha ke nongbah kan plie biang nak benta ki paidbah Naduh ke singi balang. Hynrei ke ni ke jing plie ke long bet tang nak benta ki try jylla mat om ni ki bawan na shabar. Ke sorkar jylla ke lashai ban plie biang ke Nan Polok bat ke Elephant Falls. La ban pen kan mau bagi jaka jngoh ke perthei ki la khang khardep lut Naduh bnai leber ha ke por basdang ke jing khang dam lani ke lockdown namar ke khlam covid khat khandai na galiang ke tanat badai pej ki kam jngoh kai perthei kala dap ai ki jing batha ki badai ban but ringki de ki nong pnia kumju ru ki nong wan kai Nan Polok ki bor pnia ki la etho ba insha shispa ngut ki breu ha ki shisen rung sha gane ke jaka shwa ban rung ki bawan jngoh kai kin ha ban ai ki kerteng mat ki we ki jing don kam khanang baladami kano ki jingja namar covid khat khandai ki bor badai pej kin la ban penlong ke jing but din lani ko contact tracing kladon ru ke jing batha ba hukum kini ki jaka jngoh kai perthei an hab ban thaw ki covid khat khandai management team bat ka kam jong ki ga dei ban pej ba kon omdan ke jing lum bun breu bat ke jing but ringki ke jing penia jangai lani physical distancing kini ki kan hon kin hab ru ban pej bnia ki nong wan rung bat ban ai ji hikai ki para nong penia sho la ai jing mot ru bagi breu ke belah Hynrei san snam shaneng lani kitu ki badon jing shtom hakamet bat ki khna ki bahapo shpo snam kimne ban mi na yeng manwan shakini ki jaka jngoh kai ya ka jaka jngoh kai ha Elephant Falls la pli paidbah biang Naduh mentang singi baar kata ka tarik Nailur bat ka dairu ka jaka jngoh kai ka bading kong tam ha jylla ban pli biang Hadien bnai